khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U kwai u dei uwei na ki jingbam tynrai ïa uba bun na ngi ki Khasi, ngi bang bha ban bam ïa u. Naduh ki mynbarim ki pynsah nam ïa u kwai haduh mynta ka kynti. Khamtam ha ka lehniam jong u Khasi, bad ruh ha kino kino ki jingdonkam jong ngi. Ka Ïewdieh Kwai ha Dawki ka dei kawei na ki ïew kaba pynïaid bha ïa u kwai ha bun ki shnong. Ki nongthied kwai na katei ka Ïewdieh Kwai na Ïew Dawki, ki don na Jowai bad kham bun na Wah Lyngkhat bad thaiñ Pynursla. Ki nongkhaïi kwai ki wanrah na kylleng ki shnong ka thaiñ Ri War, kum na Lamin, Sohkha bad kiwei kiwei ki shnong. Haba ïakren bad katto katne na pdeng ki nongdie kwai, ki la ïathuh ïa ka dor ka mur ba mynta u snem u kwai uba bha u poi 1500 shi kani. Bad ka dor ka ïapher bha bad ki snem ba la dep. Ka dor u kwai ka poi 2500 shi kani bad ka long marshiteng bad mynta u snem. Naduh Syndai, na Muktapur, na Dawki, kylleng na Lamin. Ka dor kwai mynta kham lah, kham lah, kham rim. Ban ïa myntlang kham rim mynta. Te nangne pat thied phi leit die shaei? Nangne dei kylleng sha Pynursla, sha Shillong. Phi thied kumno pat ïa ka dor na ki trai phi, la batai khyndiat? Trai te long hangne ruh bun hi ki nongkhaïi kiba thied na ki trai. Te ïa thied pateng ma ngi. Long lait hi 50 100 shi kani. Ban ujor bad u kwai dkhar, kwai dkhar long kumno? Kwai dkhar da kham, kwai ïapher bad ka bak ki ba. Kham bha kwai shane da kwai Dawki. Kwai dkhar kham jem, kham sniew. Ka snem ba la dep, te kham lah ka snem ba la dep phi ïa mynta te. Balei mo ka snem ka long kumno ka? Te sa ba ka long kumno. La beda. Mynta ka long la kham bun. Long mynmoi pat kham khyndiat. Da kham bun, da kham tam, da kham khyndiat ruh kham lah. Ki nongdie ki ïathuh ba don ki por ki ïoh duna ka dor, bad don pat ki por ki ïoh rem na ki nongkhaïi. Ka shong ruh ha ka jingbha u kwai. U kwai Khasi Pnar u long uba bang bha haba ïanujor bad u kwai kiwei. Ïa u kwai la phiah la ka jong ka jong ka dor, bad buh ruh da ka kyrteng khnang ban tip ïa ka dor. Haba ïakren bad ka dor pat u long kumno? Lai u SP u soh, u PUL kra. Ïa kito ki sait kiba ben te long ka jar jar ka dor tang ba. Nti ïa u dor uta. U SP u soh, u PUL. Ki ïa die shaei pat nangne? Nangne sha Shillong. Shillong. Shong na ka jingsew beit ba sha sor. Lada dih nong, lada ïoh nong, la shong beit da ai na sor. Lada duh ym tip, lada ïoh ym tip, ïoh jing da poi ka shalan, oh, ïoh nong. Une 1200. Kwai hlem baw. Kut kine phi la phiah ha kano bynta? Ha kano bynta phi la phiah ïa kine? Ïa bun bynta. Bynta. Ka dor pat ka ïa la ka jong na kumno? Ai, la ka jong ka dor. Kano mynta u kwai, u kwai ba bha? Ha? Uba bha u kwai kano u kwai? Kwai 15. 500. 500 shi kano? Shi kani. Shi kani. Te phi mano phi dei jong la jong na phi shu wan thied na? U ba thied u ba la shong u. Ba ïa thied u ba kit u. Bun jait. Ba wan na kylleng kylleng na jaka War ne, na Lamin Sokha, na Nongtalang, na Kudiang, na Nongbari. Pynri ne te kwah ba bha. Ba War na. Ndei kawei sha te sha Bhoi sha ni. Ïapher. Shibun ïapher. Kawei sha te sha. Ïapher na. Ka jingïapher te tip kumno na tang ba ïapher, ïapher. Ka bang eh ne shane, ka bang khaw ne shane. Shane tip ki 14, 15, dei ki shatei 2000, 2000. 500. Ta kine ka bai, ka bai. Phi ruh phi die kwai la jong na phi thied na? Em, shu thied la jong, em, ka la ïa thied. Phi lah ban pynïaid katno shi sngi? Kata te, kine kiba bun mar te lah ïa shibun. Ha kiba duna te khyndiat. Katno byrni? Ym dap byrni. Phi thiah katno bynta ïa ki kwai phi die? Don uba thiah ki saw san bynta, don ba lai bynta. Uba heh u poi katno shi kali? 500. Uba rep, u pdeng? U pdeng 1000. Te phi die kwai jong la jong ne phi thied pateng? Ba thied pateng bad ka die kwai la jong ka ïapher kumno? Ka ïapher kumno ka dor? Die kwai la jong te. Kwai la jong te kumta. Kwai thied pat te, ka em pat la nong te pat ai. Te phi thied nangne, phi die hangne? Don ba die hangne, don ba die hangne. U don kaba die ïoh nong, don kaba die ïoh nong. Shane la ba shu ïa khynneh beit na u mar dei ba la bun kiba wan thied. Shu ïa khynneh beit ka dor ba heh ba heh. Ngi poi sha ba die teng teng die nong teng teng ïoh. Hangne ngi bunsien ngi thied noh kot pisa. Poi Pynursla pat de. Ma ngi shu thied, ngi shu pynïaid beit mynta de. Ram beit mynta. Jynjar, jynjar na kata ngi baduk mo, jynjar wat khaw ra ne, ba ïap thngan pat de. Te sha Shillong pat phi shait die ne kumno? Don mo ki paralok phi shait die mo. Pyn ba don malik tu ong, shait ai malik. Pyn mynta ki la bun ki nongthied nangne? Ki wan thied. Bun ba thied. Bun ba thied nangne. Kumno lada wan thied nangne ka kham biang ka dor ne kumno? Shu malu malam kham lait mo, te khyndiat. Don ka por ba lait, don ka por ba lait mo. Te wet. Ba kham ayu te 14, 14 shiteng. Ba pok na ba 12, 13. Ba rit duh 400. Un phi die jong la jong ne phi? Jong la jong ruh, ba pyndie lem briew ruh. La jied noh na ta. Ki don em kiba wan thied na Shillong beit direct? Oh, ki don. Ki bun. Bun re. Ki bun ki nong Pynursla, nong Wahlkat. Ki nong Sangkur, ki nong wei. Ki don em ki kwai shane sha Dawki kiba long, ba khñiang te na pdeng ki don em? Oh, ki don. Jai jai kwai ki don, shnong shnong briew. Na shatai sha Kartana na shapoh Ngaria. Kiba nai nai trai kiba wan thied kwai nangne na ïew Dawki. Na shnong. Na Jowai ki wan hi. Wan hi. Ki bun dei nong Wahlkat, nong Pynursla. Phi phiah ha kano bynta pat ïa ki kwai? Ba rit ba pdeng ba. Kwai heh, SP. Kwai SP ong. Kwai soh. Wai pdeng, wai lynti. Wai rit. U kwai ba bha pat u kwai katno? Ba long ba lah bha bha. Nga nga dei mynne 14. Kum kine nga dei 13. U ïapher kumno bad kwai na ki jaka na ki. Bha bha. Ïapher. Ba bha dei lah dei. Ba bam pher pat lah dei. Ba dang dei jaka jaka ba. Shane sha dawki pat ki kwai dang bha ne kumno? Ha? Sha dawki pat dang bha ne kumno kwai? Bha. Dang ïa ka jaka. Ka jaka. Ba jaka.